Namar ka jingdang yai peteng ke jing ya snam hapo ka jela Manipur ka balane la kumba sau banai dunai yai menta ka sorkar pedeng kalap ha biang kumba khandai spa ngot kisipai ki security force baniada wan apara ha kelingi jaka badan hapo ka jela Manipur. Bat kini hun sipai ba per kan thop kum ka CRPF, BSF, ITBP bat SSB. Kilawan ban poi sa Manipur men nin ka janmet jong ka singsai jan. Komban supan kan mau hadin balas dang kan ka jing ya kajian do ka laitrik ujamang ka Defense Ministry bat ka Home Ministry kalapha ka basau phau hajar ngut hun sipai ba per hapo ga jela de wala kataru kini kimla bante lakam ya ga ne ka jingya kajia haba phai pat sa kan hun seng coordinating committee on Manipur integrity COCOMI ka seng jong ki jai bende kuki indigenous tribal leader forum ITLF ka seng jong ki jai bende meitei bat ki kuki NP Manipur KIM kila mudui ba ka pulit apo ga jela bat ka Central Force kidai kinong penya pai jai benreo don kato ka negi seng long kami lawan syakmat banyaki na kam taga jinglai loj na kiding penkiang jong ki Security Force bat kunju lalai ban khang lanti yaki surak badai yai jong kinhun sipai khana makenom yo rung hapo ki jaka balabu mana pahara yaki kilat tai kubor kila ongru badan kilong kami kilawat ya kasan rai jong kini Central Police naba kilat don kajing suba bagajing bamsanya berkenoru badan kato kani kinhun sipai kisukwa ban penya pai jai benreo susu kat kum ka statement na ka Manipur Department Police kala ong bana kaliang jong ki Security Force ha kini ki khniat banai kala yo ban korup ya khat khnai spa kli ki sulai ya siat thama bala sha thang bat kasau hajar tam ki kuli ha kelingi jaka po jela Manipur mat kumba saw hajar tam ki sulai ki badan po ki police station kila sharong tu akipai ba